Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA kamawahati uba long ru udkhat ka Ribhoi Regional Committee uba Charles Marngar long ba undon be hakaliang kipat ba lada ka sarkar kam snap ikijing pesngau jongki habaya de ba kajing penbet put na kabanta ka kala ka baar bat ka Assam kajing thu jong patay ko committee ka barang 2000 da ka sarkar ka long na banta ka kala baar jong kajing penbet put bat ka Assam uba Marngar long lada ka sarkar ni ka Regional Committee kim snap ya ka e ka bangi kwa kanong rem jonga ngalakren syai bangandan bet hakaliang kipat ba na maria nga la Punjab damaki habakdo bo lara ya kamat halor kijing penbet pun na kabenta ka kala baar hapo yung dor bar tawan ulapan kan ma bo lakta khandiat habaya de ba kosas kular bala dep soy jong ka kala baningkong namar ka jing persya jong pat ba babun balang hadu ba wat ki sautli ki hima khasi kilet ban ujor da kamukot duma hapo ka ying bishar ba hakli du kari halor ka jinglong dukhat jong ka Regional Committee uba Marngar loong ba upadiang ye kate ka sin jam khnang ba unyo panpawi ki jing e ka ba ki pat ba ka than khaput ki akandu uloong ru ba ki jing panpaw jong u kinom de gi rai shimen na ba un hap snap ya ka sur upat ba ka sunjuk ki rang ba snong kinang elam snong na lor ki we haba pensngo ba ki pat ba ken samat bun ki jing e lada hap sha Assam utay no mi khmat uloong ba ki pat ba kinom yo shu man long traya ka khndo ka siam na ba ken hap ban siu khanjana ha ka ju ka por uloong ba kariti ka dustur jong ki pat ba kariam ka bet ka khtien ka thliet na lor ki we kila shak ta lut lada ki jaka hapo ka block 2 ki brang hap apo ka rat nong tung kilet no sha Assam Ngaladap ban ra ya ka motion haka wede bat ka jing pembet yo put usam haka face ka baar jangan lakta ru kenyan haka wede ba ka MOU ka belasan ka belada bansan namar ba ngayo i ka jing persya jongki pai ba no song snong ka jing persya jongki nong yalam ka sensyar ka khadar po ka ni ka brim yo trap ujongi ba ka jing persya jongki sang halang dum pher ka hadu ba ki sautli ki hima khasi dile kila lej ban file la ka case of Supreme Court ta ka dei basai kenar kapan i bagi pai ba jongi kim hon ya ka ni MOU balasan lagi armut ki chief minister jong sarkar ki jongi ke jela Meghalaya ka jongi bat ka Assam hakmat jong Union Home Minister Amit Shah tengah kata ya kata dia dia ka bide bakane pi nagaliang jong government ki laburu yang kumwe ni ki member jong ka Regional Committee Ribhoi Regional Committee jalor gede ke jengbu ke jongki hoi ya pediang ya ke ai ke baki bu kenang bangaru nganyo ban penpau ya ke ai ke ba ngah bangadon hapo ke konsumsi ngatip ya ke jeng ke jongki je ke jengdon jonga ke Regional Committee ngan saya ban penpau bat ki ai ke bangan penpau kim ai ke banga ngarai meroi haban shimhi ya karai ke jengkwa namar gadang kan hakani kriteria ki principle mo kadang kani ka willingness of the people ha bide bagatu nga hapan snap ya ka sur jong pai ba ka sunjuk ke rang ba snong ki long dong yalam snong ki pai ba jong godong ka than ki jong dia lada ngan ong tang ko we balada nagaliang jong ka sarkar le Regional Committee kim sap ya ke ai ka bangi kwa nga ta ka stand jong nga la kan shai ba ngandan be ka sai jong ki pai ba ngandan be ka sai ke jong ki nong song snong hagaliang jong ki nong song snong namar ba yang ala Punjab lagi nong song snong ki badon naga dong kathan bat bangam kwa ban yu i bagi khmat ki jonga bala da ki pai ba ki jongi kin hap cha sam ki samat bun ki jinge ki ba kin samat ka khndo ka siam pitip apa Assam ngimla ban long trai ka khndo ka siam ya ban siu ka jana ki pai ba jongi kin mat i ki jinge ki ni khndo i ki jinge bat bakimla su ban long trai ya ka khndo ka siam ka jongi lading ye kran ye kerti ke dustur ke jongki pai ba ke jongi dan la ke jong kerti ke dustur jongi hablok tu ngedang hap apo karat nong tu ngidan ki dustur ke jongi ke shat la kampong ngidan karyam ke bet ngidan ke kertian ke thlit hala ke jong ka riti ke dustur ke jongi jekan kata sibun de bak ngesin ki pai ba jongi lada nagaliang jong ke sarkar ke jongi kim long ki pen stat palat ye ke jing sain ye ke MOU ko ma bla da pan da pai ba klam da bishar ba kani kan wala ikajing ya jongi pai ba ke jongi marba sisin ba pila hab akawai pat ke jela pi haban bot ya ka kano ka an ke ba ke tu ke jela ke pentrikam hapo ke jela ke jonga ladengi kan ya kani ka land regulation act mo jongga sarkar Assam
tak mention clearly hang tu ba kimla ban long try ya ka kendo ka siam kata ka dei ka ba kong san ka ba ngayeng ka nong rim ka jonga ba idan ha state ka jala ka ba ngila ban long try ka kendo ka siam kani ka jeng long try ka jongi ka di ban sa ka di ban ne ban bagi breu ka jongi ka di ban imsok imsan kum ba ki julong ba ka tenrai ka riti ka dostor ka jongi ala karna pa ha so sngiro lemar bala dangi im ki tenrai ka jai breu jongi ka im dia tangka tai na kalian ka jonga de na kmi lenti ba ni ka sarkar ka bat mai ka MDA tu ka ba kale ya kono ka di ban sngap ya ka sur jong ki nong yalam nong sensyar snong syar tau bat kum juk ro ka di ban sngap ro ya ka sur ki jong ki pai ba nong snong apa ka jala ka jong ina mar ngi don hang ni ndei ban ngila ban le ka ban ngi hab hi ban sngap ya ki jing jong ki pai ba la dam long ta ka mot ka jing long nong yalam ka jong la dang gim sngap ya ki jing jong ki pai ba ka mot ka ta ka jing long nong yalam jong kampus nasional kamentoi ro bangin long nong yalam ka ta kan jet ka den ka le jong Hakaway kalyang habapay siya ka jingkrong khajna jong ka Karbi Anglong Autonomous Council na kinong rep sensar uba marngar loong bawla dep kren ya kani kamat hapo iyang dorbar bat na kalyang menteri rang ba ukondet ki sangma ula ay ka jingkular buon ya kren baka sarkar Assam kumju bat ka ki EAC ulaong ngan ap ya ka jubab ka bami nang ni la ka sarkar kaya kren ni em lada penslam ya ka jing ya kren ka jingkrong khajna kayat man ka sngi bat ka ni kan bu jing e shi kat dei kinong rep jongi Kaway ka Mahindra pick up, kahap bansiw, katsan hajar, kum kakajna. Syuk laban rap baw laya kandu UCM ka KHADC uba Tito Starwell Khan, uba lakular ya uba unto siya UCM ka KAAC halor ka tay kabenta. Nikmat uba tamay, hakasin ka banangkong ka bangayo banrong haka yung darbar tawan yung kajala, juga Legislative Assembly. Ngala pasang niya ka bor ka bangalai manra ikisu, way de baga jing e jong ki pai bang ko way na gi issue ki bang ala kham kran ga de ka jing sha ino ben jong ki nong song snong jong ya border ko way ki jing ja ka badang suggestion ka way de baga jing krong khajana jong ka Karbi Anglong Autonomous Council ya ki pai ba song snong gi badan po ka border block 2 ka jong yi ka way de ba kani ngalara ya ka daka short duration discussion itu kesengi but nagaliang jong u CM Chief Minister ulu laahi ka assurance nong ban ya kran ya ka sarkar Assam but kumjuru ya ka Autonomous Council jong ka Karbi Anglong dia bade bagani na marba nagaliang jong Chief Minister lo ong tu na up ya ka response ka ka bami nang ta la kani ka sarkar ka ya kran na haka bede bagani ka jing ya skul pai ba pi lada ni penslam ya ka jing kran ka jing krong khajana kaya man ka singi jelada kaya ka jing krong khajana man ka singi ki pai ba jongi bapli kumanga ong kawai ka man rapi up ka dor ba ki haban siu khajana kala poi ka sana jar de kala dei ka jing ya ka krau ya ki nong rap ka jongi ya ka bede bagani u chirni star tu singi ong yang la dei ban kran ya ka dis council jongi ro den dei swabon ong chief minister kalau ada banyak kenduk saya UCM jongkar district council ke jongi bat di toskai bat ha ke jingi kenduk bat I nak liang jong iru yong ba mardor hi in thot no ya ka jin thot sha UCM jongkar Karbi Anglong Autonomous Council dia ngampat yo kopi haduk menta nak liang UCM jongi lo alan em kata dia kadang mut ban kan ban keli kata dia segawai nong nak liang jong UCM jongi la ai ka assurance ba pa ya ki breu jong ka forest department jong ka district council ka jongi banlet ya ki jaka kisau santli ki jaka ki ba kani ka Karbi Anglong Autonomous Council ka bu ikini ki gates ban krong khajana ka ba ki ai kerteng jaru mahaldar te nakaliang ka jonga nga abi kata ngan pet ki ai ka bami nang ta bat nga kmilen ti ba kum mga dan ka jing kli ka bang lapan snow sya ka district council kum member jong ka district council bat nga bang lapan snow ya ka jing assembly kum member jong ka legislative assembly ngadon ka jing kan ba kinong yalam jong ya ka state kin yarab lam bande ai kini namar ba kum balong mentahi ni thu ipi ikini ki jing ki ba kinong rep jong ki kendo hakati ka dong ka thang ka bu sha ka jing ka ba kraw bat bala dangim la bande ai immediately kloy ka bala kamot ba kinong rep jong kinyap nila ban ong ba khatsan hajar shipping up
lada nong rep ujongi uyo yang tu khatsan ajar ala kum noru kala ya kelayawan bat kasan benain ru benai bikin sai ke yang kesam ke sungki sidang senap tekene gede gede ya bikin do dengan kami nanti hoi kumawa mana haga jingdon ke jonga po assembly kesin ke meniko ala rak sibun ki isu gidon ki jubab ki ba penhun bat gidon ru ki jubab ki ba saya kimpat biang yang banga yo sengo yo jubab jong ni ke sarkar jendai namar ba kadang dai kesin ke meniko let's say nagalian jong ka kabinet ru kidang simti ki menteri ki batmai ise ki babon ki hapan study shwa ya ke jingya jong ki kam ki jam ki department ki bapero phan ngakerman ba hadian makila adab study ya pun sengo ki jingya kandon ke positive response ke jubab ke bapenhun yang bat kham tam e ki pai ba no susno jong ko dong ko than ki jongi kata ke dei ba ka man pen pa yang ke cuma